internet shutdown ho India kajing sha ka ba phidei bantep PUE yakani ka news ba internet ha India kan shut na kan khang no ek internet ha kisngi banwan bun ki breu kis dang ship tiang hare ka long shisha ni tang ka fake news tongin pet ya ka jik shisha ke ai ka ba ki breu ki UE ha ki ni kisngi bun ki video bar WhatsApp forward ki pat ba ki UE ki ong ba internet kan shut down na dua kan sange bat pen khre na mar kajing e kanwan ku ki ni khubar ki sapriam stat ba bat bun ki breu ki nget kan check henry balai ki breu ki nget ningkong man shwaro kaladan ka shut down ha ki banta ka tu an dia bat ki breu ki shep tiang bakan jabiang kabaar ki social media ki pen sapriam khubar klam verify klam check kabalai ki headline ki long ki ba pen shep tiang kumta ki breu ki nget kloi henry haduk menta umdan kanu ka official announcement na sarkar India umdan jiplimana ba internet kan shut down hakari barok away kumta kan ya khubar ka basapriang ka dei tang ka rumor ne ka jinga thu khana ka ba pen sapriang ka bamdai ka fake news haduk menta henry adadan kanu ka jingkla ka sarkar kan pitep pat ba shai kalong ka bak san pha ba nimdei ban nget lut ya ki forward nani ya ka news ka wa shupin sapriang haban check na official news government source ada umle kumta nin yo jikso thu bakla haki tu ka di jaka internet shutdown kala banjia tang haki benta bakarpang hare hakari borokawai khlam jipulbana kumta phidei balong ki bahusiar phila ui kumgini ki fake news menchwa kumana po ba subscribe na kabanta ki jingsha ki bakum kinia ko bless you